Don burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ka long Blei. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ka long Blei. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ka long Blei. Ka burom ha u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Kumba kan long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai Jisu, ngi don ha syndah jong me. Ngi ïohi ïa me ha kane ka khyllipmat. Ngi ïohi ïa ka dur khmat jong me. Hooid, ngi lah ban ïohi ïa me ha kane ka dur jong u pubali. Bad ngi kwah ban ïohi ïa me. Ngi kwah ban ïohmad ïa me ba men wan rung sha ïing jong ngi, ba men wan rung ha ki kam ki jam jong ngi, ba men wan rung ha ki hynmen ki para jong ngi, hynmen ki para jong ngi, ïa ki khun ki kti ki jong ngi, ki khun ki ksiew ki jong ngi, ba men wan rung sha kiba pang kiba shitom, kiba thiah pang ha ïing, kiba thiah pang ha ki hospital. Ki don ki khun kiba pang jur ko Trai. Ki dawai ka shinkam ju ïarap khyndiat ruh, tang ma me marwei me lah ban ïarap. Don ki khun kiba ïam, don kiba hiang ka sem kiba ïam namar ki jingpang kaba jur jong ki, jong kiba thiah pang ha ki hospital, ha ki ICU. Ko Trai, kner la ka kti jong me halor baroh kita ki khun. Namar me long ka tlang jong ka jingisynei, me long ka tlang jong ka jingmap, me long ka tlang jong ka bor ba maïan kaba wan tuid halor jong ngi iwei pa iwei. Ha kane ka por kaba kyrpang, ha kane ka por kaba phylla tam, ngi wan sha me ha kane ka miracle hour. Ko Trai, ngi thrang ïa me, ngi thied ha khmat jong me haduh ba men dap plie na ka bynta jong ngi, ba men dup shong bam ryngkat bad ngi, ban pyntngen ïa ngi, ban pynshngaiñ ïa ngi, ban pynkhuid ïa ngi na kine ki jingpang ki jingshitom. Ko Trai, ngi wanrah ruh ïa ki khun jong ngi kiba la sakma. Don bun ki hynmen ki para jong ngi kiba la sakma. Don ki ïing ka sem ba la jot ba la pra. Don ki khun jong ngi kiba shong klim. Don kiba ïing ka sem jong ngi kibym pat pynbeit ïa ka jingim jong ki bad me. Ko Trai, kyrkhu kyrdoh ïa ki baroh ha kane ka khyllipmat. Ngi buh ïa baroh ki jingthmu jong ngi. Kumjuh ruh ngi duwai na ka bynta ki mynsiem hadim pynkhuid, ïa ki batoin jong ngi kiba la khlad. Ngim tip shuh hangno ki don. Hynrei katkum ka jinghikai jong ka Balang ngi sngewthuh, ym don iwei ruh ba lah ban poi sha bneng ba kit ïa ka pop, kiba don ka jingduna. Te ko Trai, ngi duwai na ka bynta baroh ki mynsiem hadim pynkhuid, men nang isynei lem ïa ki ruh ha kane ka khyllipmat. Kyrkhu ruh ko Jisu ïa baroh ki jingdonkam jong ngi, ïa kiba wad kam, ïa kiba kit ram, ïa kiba sngewsih, kiba sngew jynjar, ki sngew marwei, kiba sngew lynga mynsiem, ngi wanrah ïa ki baroh ha kane ka khyllipmat. Ngi ngeit ba men sngap isynei ïa ngi, ba men jubab ïa ngi, ba men kyrkhu ïa ngi, ba men pynkyndang ïa ngi ha kane ka khyllipmat. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, to kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkbor jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, u Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist u Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun da U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria kheisuti, uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la syrngangna ïa u, u la ïap bad la tep ïa u, u la ïaid sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki ba im bad ïa ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasoh ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, u Khun u ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, u Khun u ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki baphang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki baphang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki baphang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki baphang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki baphang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki baphang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki baphang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki baphang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki baphang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki baphang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei bahim junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei bahim junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei bahim junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani jong ka jingisynei jingblei, ka jubab ka long, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jingblei kaba kyrsoi na ka shadem u Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka jubab ka long, ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ko jingisynei jingblei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab ka long, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba mih na ka dingmong ka dohnud u Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba don hapoh ka dohnud u Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba pynmong hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba synrang ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbymshemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingbymlah shemphang ïa ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim bashisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba kynthup ïa baroh ki mati jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ko pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ko jingtngen bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingjthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um baduid na ka dohnud jong u Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um baduid na ka dohnud jong u Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um baduid na ka dohnud jong u Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Trai Jisu, ngi shaniah tylli tyllan ïa me ba men ïarap ïa ngi haba ngi pyrta sha me. Namar me la pynlong ïa ngi ki khun jong me bad me la thaw dur ïa ngi ha kaba ïasyriem bad me. Ko Trai, pynlong ïa ngi ki khun kiba ïasyriem bad me ha ka jingkhuid, ha ka jingkohnguh ïa ka ktien, ha kaba leh ïa ka mon jong U Blei U Kpa. Ko Trai, kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki jingangnud ki jingthmu jong ngi mynta. Ngi dang buh baroh ki jingdonkam jong ngi. Ngi duwai ruh na ka bynta ka Bible Convention hi ha kane ka sngi Saitjaiñ. Men nang kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki father, ïa baroh ki sister, ïa ki nongsngap pla pop nongïalap. Men nang kyrkhu ïa baroh ki nongrwai ki nongtep. Men nang kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki khun kiba wan na jan bad na jngai na ka bynta ka jingaiei ka jong me halor jong ki. Kyrkhu ko Trai, kyrkhu ruh ïa baroh kine ki khun kiba shim bynta ha kane ka jingduwai mynta. Ko Trai, ngi la ïohi don bun kiba kyrpad na ka bynta ka jingkoit jingkhiah. Don kiba pang cancer hapdeng jong ngi. Don kiba pang shini, pang BP. Don kiba tlot ha ka shyieng. Don kiba ïap shiliang. Don kiba sngewkut lad ha bun ki bynta jong ka jingim jong ngi. Don kiba thiah pang jur ha ki hospital. Ngi wanrah ïa ki. Kumjuh ruh ko Jisu ngi wanrah ha khmat jong me ïa baroh ki khun kiba wan duwai hangne ha kane ka jaka. Don kiba ïap shiliang. Don kiba tlot ka met ka phad. Don kiba pang cancer. Don kiba tieng ksuid. Don kiba shong ksuid. Jisu, men nang isynei ïa ki baroh. Don ki khyllung kiba pang, don ki khyllung kibym don bor satia ha ka met ka phad jong ki. Ngi aiti ïa ki baroh ha kane ka khyllipmat. Don kiba thiah pang ha ki hospital, ha ki ICU. Khlem da sngewthuh kaei ka jingpang. Baroh ki ïing ka sem, ki lynga mynsiem ki dang sngewsih, ki dang sngewkynjah. Jisu, wan sha kane ka jingeh jong kine ki khun jong me. Katba ngi puson na ka Salm 62, men nang ai jingkyrmen ïa ngi. 62 naduh 8. To peit ri sha U Blei, ko bynriew. To shaniah ha u khlem da pun. To plie ïa la ka dohnud ha u. U Blei u long ka jaka ri jong ngi. Ki paid bihur ki long tang kum ka jingpyrsad lyer. Ki riheh rihaiñ pat kim long ei ei. Ha ka tarajur baroh ki kiew joit, ki kham sting ban ïa ka lyer. Wat shaniah ha ka jingleh jubor, wat sngewmeng ha ka jinglute. Lada heh ka spah ka hajar heh, wat buh ïa la ka dohnud ha ka. U Blei u la kren shisien, bad arsien nga la ïohsngew ïa kane. Haba ka bor ka dei ka jong U Blei, bad ba ha me, A Trai, ka don ka jingïeit kaba skhem. Me ai ka nongkylliang ïa u briew katkum ki kam jong u. Ko Trai, ngi peit ri sha me, ngi wan sha me, ko Trai, ba men nang kyrkhu ïa ngi, ba men nang shim die pura ïa ngi, ba men ïarap ïa ngi ha ka jingeh jong ngi. Ngi shaniah ha me, ko Jisu, ba me long ka jaka ri jong ngi iwei pa iwei, ko Jisu. Ha ka dohnud bakhuid tam jong me ngi don ka jaka ri, ngi sngewtngen, ngi sngewshngaiñ haba ngi don ryngkat bad me, ko Jisu. Pynshlei ïa ka dohnud jong ngi iwei pa iwei da kane ka jingïeit mynta. Don ki khun kiba sngew marwei, kiba sngewsih, kiba wad jingïeit na me. Don ki khun kiba tieng, kiba tlot ha ka met ka phad. Pynkhlaiñ ïa ki, ko Jisu. Don bun ki khun kiba la sakma. Ki don bun ki khun kiba pang, kiba shitom. Don ki khun kiba ap ïa ka sngi ban khlad, ko Jisu, na kane ka pyrthei. Pynkhreh ïa ka mynsiem jong ki lyngba kane ka jingduwai. Ko hynmen ko para, phi baroh phi don la ka jong ki jong ki jingthmu. Aiti ïa ki jingthmu jong phi. Shaniah ha u Jisu. Namar u Jisu u long ka jaka ri na ka bynta jong ngi. Ngi don jaka ha ka dohnud jong u. Un ym ïehnoh ïa ngi. Wat lada ba ngi long ki nongpop kaba katno katno, ka dohnud jong U Trai ka shlei na ka bynta ki nongpop. Ngi baroh ki nongpop, ngi pyrta sha u ba un duh pynkhuid ïa ngi na ki pop baroh kiba ngi la leh. Lehse naduh ka por kyllung khynnah haduh kane ka khyllipmat ngi la kit bun jait ki pop kaba ngi sngewkhia mynta. Ngi sngew ba ka long kaba khia palat ban kit. Hynrei U Jisu u dang sngap isynei ïa phi. Nga ïohi don bun kiba kyrpad na ka bynta ka suk ka saiñ jong ki ïing ki sem. Don kiba la pait, kiba la jot ïa ka suk ka saiñ jong ki ïing ki sem. Bym don jingsuk khyndiat ruh, namar ym don jingshaniah iwei pat. Don ki lok kiba la pet, don ki lok kiba la khyllip, don ki khun kiba tam sneng, don kiba kylla duk, ka don kiba kit ram, don bun ki jingeh ha khmat jong phi. Lehse phi la wad ïa ki kam ki jam na ka bynta ki khun jong phi. Hynrei khlem ïoh haduh mynta. Ai ka bor U Trai ka nang treikam. Lehse don ki khynnah kiba ap ïa ki result, don kiba thoh ïa ki exam, don kiba bun hapdeng, don bun ki khun jong ngi kiba sah jngai na ki ïing jong ngi ban leit trei ban pule. Ba U Trai un nang kyrkhu kyrdoh ïa ki baroh. Phi baroh kiba shim bynta ha kane ka jingduwai, ai ka bor U Trai ka nang wan hiar. Ym dei tang ïa lade shimet, duwai ruh na ka bynta baroh kita ki khun ki bym pat don lad ban duwai ryngkat bad ngi. Ba kawei pat ka sngi ba ma ki ruh kin ïoh lang, kin ïoh duwai lang bad ngi. Ba ka jingisynei ka jong U Trai kan pdiang kylleng kylleng. Ka jingisynei jong U Trai kan nang hiar halor ka jylla jong ngi, halor ka balang jong ngi, halor ki bishop, halor ki lyngdoh, halor ki riewniam, halor kiba pang kiba shitom, halor man la ki longïing longsem. Kumjuh ruh ïa baroh ki khun ki bym pat ithuh ïa U Jisu. Namar U Jisu u long u nongpynim ba marwei jong ka pyrthei. Lehse don bun ki khun kim treh ban pdiang ïa U Jisu ban long u nongpynim jong ki. Ai ma ki ruh kin nang kylla kaba mut. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, kyrkhu ïa baroh ki khun kiba duwai ryngkat bad me mynta. Baroh kiba duwai online mynta. Ai kin nang ïoh jingkyrkhu mynta. Ïa ki mei ïit pa ïit kiba duwai, kiba thiah pang ha ki hospital, kiba thiah pang ha ïing. Ïa kiba tymmen, ïa kiba matlah, ïa kiba kyllut. Ai ba kin nang ïoh jingaiei mynta. Ïa kiba pang, kiba shitom, kiba har rukom, kin nang ïoh bor thymmai halor jong ki mynta. Ko Jisu, leh kam bylla halor jong ki, leh kam bylla halor kiba pang, ko Jisu. Sngap isynei ka jingduwai jong kiba ïeit ba thoiñ, kiba duwai khlem sangeh na ka bynta kita kiba pang. Ko Jisu ba ïeit, kyrkhu mynta da kane ka jingduwai ha khmat ka burom jong me, ha khmat jong me ka sakramen bakhuid tam ha ka duwai. Ngi duwai, ngi kyrpad, ngi pyrta, ko Jisu, ïaroh ïa me, ngi mane ïa me ryngkat bad ki angel babun kiba ïaroh man ka khyllipmat sha bneng. Ngi ruh ngi pynmih ïa ka sur haleluia na ka bynta ka burom jong me. Ko Jisu, kat shaba don ka burom, kat shaba ki khun ki kyntiew burom ïa me da ka jingduwai ïaroh, hangta ka don ka khet shong jong me. Me wan ban shong ha kata ka khet jong ka jingïaroh, ban pynkyrkhu, ban pynshlei, ban pyllait lut ha kane ka khyllipmat. Ai baroh ka jingdum kin nang phet krat na pdeng jong ngi. Ai baroh ka jingsniew kin nang phet krat na pdeng jong ngi. Ai ka jingtieng kin nang phet krat na pdeng jong ngi. Ai ki puk ki khun kiba tlot kin nang lait lut mynta ha ka kyrteng jong me Jisu. Da ka bor ka thiah jong ka jingkyntang lyngdoh bad ka jingpynshlei halor jong nga, nga thiah, nga dumak bad nga beh ïa baroh jait ki jingpang ki jingshitom, ïa u ksuid u khreh, ka rud ka smet, shuwa ka taro, jingsniew, jingsmet, jingpang, jingshitom, bit kaba baroh na pdeng jong ngi ha ka kyrteng jong u Jisu Khrist. Pynlong ïa ngi kiba lait lut mynta. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, haleluia, haleluia. Ngi shaniah ha me ko Jisu. Ngi shaniah ha me ko Blei ko Kpa. Ngi shaniah ha me ko Mynsiem Bakhuid. Ba men dup kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei mynta. Pynkoit pynkhiah ïa ngi. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia. Jisu, Jisu, Jisu. Ai bor ïa ngi Jisu, ai bor ïa ngi Jisu. Jubab kloi ïa kine ki khun, pyntngen ïa kine ki khun. Ñiad ïa ki ummat na ki khmat jong ngi Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, ïarap ïa ki, ïarap ïa ki. Kiba thiah pang ha ki hospital, ïarap ïa ki mynta. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Jisu, Jisu. Ko Jisu ba ïeit, ngi buh ha khmat jong me ïa kine ki jingkyrpad barit jong ngi, kyrkhu ïa ngi, kyrkhu ïa man la ka sngi, kyrkhu ïa ki kam ki jam, kyrkhu ïa ki nongrep, kyrkhu ïa kiba trei shitom, ïa ki nongbylla, kyrkhu ïa kiba duk, kyrkhu ïa baroh ki briew kiba don ka jingïoh ba kin nang long kiba sbun mynsiem ban ïarap ïa kiba duk, ïa ki bym don. Ai ka bor jong me nang treikam halor jong ngi iwei pa iwei mynta, katba ngi pan ïa ka jingkyrkhu ba ngin long shisha ki apostol jong ka jingïasyrnei, ban pynpriang ïa ka jingïeit, ka jingmap ïa ki hynmen ki para jong ngi. Ko hynmen ko para, da ka jingriewblei, kat shaba phi don, pan ïa ka jingkyrkhu na U Jisu, ba un kyrkhu, un pynshlei ïa phi, un pyllait lut ïa phi. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Ïada ïa ngi, ïada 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 Trai. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist, junom la junom. Amen.